Kynmaw ko ki shakri ki jong U Trai, ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, uwei pa uwei baroh u hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei shisien ka sngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Kaei kaba ngi la leh ha sla jong ka pyrthei bad kane ka jingim kaba nga bad phi ngi don. Lada phin pule na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 14 ka dkhot ba 12, ka ong kumne: Naba kumta te uwei pa uwei na ngi un ai jingkheiñ shaphang ïa lade hi ha U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Uwei pa uwei na ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Ym don uba lah ban lait namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, uwei pa uwei na ngi u hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei katkum ka jingleh ka jong nga ka jong phi. La ka dei kaba bha, la ka dei kaba sniew, hynrei ngi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei katkum ka jingleh ka jong nga ka jong phi. La dei ba ngi leh ïa kaba sniew, ngi hap ban ai jingkheiñ ïa kata kaba sniew. La dei ba ngi leh ïa kata kaba bha, ngi hap ban ai jingkheiñ ïa kata kaba bha. Hynrei ngim lah pat ban lait na kane ka jingai jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei. Don ki briew, nga ong ïa phi, ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingim ka jong nga, nga lah ban leh kat kaba nga mon, ki ong ha ka jingim ka jong ki. Hooid, phi lah ban leh kat kaba phi mon. La ka dei kaba bha, la ka dei kaba sniew, hynrei kynmaw shisien ka sngi, ynda ka jingim ka jong phi ka la kut na sla jong ka pyrthei, phin hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Trai kaei kaba phi la leh ha sla jong ka pyrthei. Katba phi dang don bad kane ka jingim ka jong phi ha sla jong ka pyrthei, phi leh aïu, phi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei. Phin ym lah ban lait. Lada phi dei uba riewspah, lada phi dei uba duk, lada phi dei uba jemnud, lada phi dei uba sarong, lada phi dei uba kumno kumno, phin ym lah ban lait ïa kata. Hynrei phi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei. La phi dei uba arsap, lada phi long uba kumno kumno, phin ym lah ban lait. Hynrei phi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei katkum ka jingleh ka jong phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Ym tang kata, lada phin pule na ki 2 shi Korinth ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 10, ka ong, namar ka dei ban pynïeng ïa ngi baroh ha khmat ka jingshong bishar U Khrist, ba uwei pa uwei un ïoh pdiang ha lade ïa kita kiei kiei ruh ba la leh ha ka met jong u, katba kum kita ba u la leh, la bha la sniew. Ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai hangne, ka ong ba baroh ngi hap ban ïeng ha khmat kata ka khet bishar U Khrist, ba uwei pa uwei baroh un ïoh katkum ka jingleh ka jong u ha kata ka met, ong ka ktien ka jong U Blei. La bha la sniew, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, katba ngi dang im ha sla jong kane ka pyrthei, wat ju ong ba nga, ka dei ka jingim ka jong nga, nga lah ban leh kat kaba nga mon, nga lah ban dih ban bam, nga lah ban leh awria ïa ka, nga lah ban leh sngewbha kat kaba nga mon. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, ba kaei kaei baroh kaba phi leh bad ka met ka jong phi, phi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Trai. Namar ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ïa kata. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba baroh ngi hap ban ïeng ha khmat ka khet bishar ka jong U Khrist, ba ma u un ai katkum kaba ka jingleh ka jong nga bad jong phi bad kane ka met ka jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngi hap ban pdiang ïa kaei kaei baroh kaba ngi la leh, la ka long kaba bha, la ka long kaba sniew. Ko ki shakri ka jong U Trai, katba ngi dang don ha sla jong ka pyrthei, ai ba ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ai ba ka rukom im ka jong nga bad ka jong phi kan pynsngewbha ïa U Trai. Katba ngi dang don ka por, katba dang biang ka por, ka ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, wat ju pynsngewbha ïa lade bad kane ka pyrthei. Wat ju ong ba ka dei ka jingim ka jong nga, ka dei kaba U Trai u kyrkhu na bynta ka jong nga bad jong phi. Ym ba ngin leh kmen bad u Soitan, hynrei ba ngin leh kmen kein bad U Trai katba ngi dang im ha sla jong kane ka pyrthei. Dei namar kata, wat ïa sngewbha bad kane ka pyrthei, hynrei ïa sngewbha bad U Trai. Wat ju ong ba ka dei ka jingim ka jong phi, hynrei ka dei ka jingim kaba ai U Trai. Wat ju ong ba ka dei ka jingim ka jong phi, phi lah ban leh katba mon, hynrei ka dei ka jingim kaba kyrkhu U Trai na bynta jong phi. Dei namar kata, ai burom sha U Blei katba dang don ka por ka jingim jong phi. Phai sha U Trai. Wat ju long shuh kita ki briew kiba sngew khlaw, kiba leh kam sniew ha ka jingim ka jong phi, la ka long ha kano kano ka bynta. Namar shisien ka sngi ngi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Trai. Ym don ba lah ban lait, nga ong ïa phi. Lada ngi dei kiba duk, lada dei kiba riewspah makna ruh, ym don ba lah ban lait, ngi hap ban ai jingkheiñ katkum kaba ngi leh, la ka long kaba bha kaba sniew, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata, wan hajan U Trai, wan ha khmat ka jong U Trai, pyndem ha khmat ka jong U Trai, ba U Trai un pyndonkam ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi, ba ngin long kein ki shakri ka jong U Trai, ban pynsngewbha ïa U Trai ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ba ngin leh kmen ha U Trai ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ym ba ngin leh kmen bad kane ka pyrthei, ym ba ngin leh kmen bad ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Namar ki jong kane ka pyrthei, nga ong ïa phi, kin jot noh tang shipor. Ki jong kane ka pyrthei kin jot noh, kin duh noh, kin dam noh tang shipor. Hynrei kiba bat U Trai ki long shi kiba bymjukut. Dei namar kata, ai ba ka jingim ka jong nga bad jong phi, ba ngin long kita ki khun ka jong U Trai. Ym ba ngi ngin long kita kiba laitlan, ym ba ngi ngin long kita kiba ïoh mon na ka jingim ka jong nga bad jong phi. Hynrei ba ngin kynmaw dngong ïa ka ktien ka jong U Blei, ba kum ki khun ka jong U Trai, ba ngi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Trai. Ba baroh na ngi ngi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Trai. Ym don ba lah ban lait, ba ngi hap ban kynmaw ïa kane kawei, ba la ka long kano kano kaba ngi leh ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ba ngi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Trai. Dei namar kata, uwei pa uwei ngi hap ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Trai. Lada ngi leh ïa kaba bha, ngi hap ban ai jingkheiñ ïa kata kaba bha. Lada ngi leh ïa kaba sniew, ngi hap ban ai jingkheiñ ïa kaba sniew. Ka shong ha nga phi ko ki para shakri. Kaei phi kwah? Hato phi kwah ban ai jingkheiñ na kata kaba bha, lane phi kwah ban ai jingkheiñ na kata kaba sniew? Ka shong ha nga phi ban jied katba ngi dang don ha sla jong ka pyrthei. Hynrei ynda ngi la ïap na sla jong ka pyrthei, ngin ym ïoh shuh ban jied. Hangta U Trai un shu peit bad un shu ai ngi kaei kaba ngi la leh na sla jong ka pyrthei. Dei namar kata, lada ka jingim ka jong nga bad jong phi kam pat beit ïa U Trai, pynbeit noh mynta. Pynbeit noh mynta bad U Trai. Ai ba U Trai un ïalam lynti noh ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Nga ngeit skhem phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To U Blei u dang kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. U Blei u dang ïoh ka burom. Amen.